Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Khasi Students Union South Semper Circle haga janmet jong lai tarik unai weng arajar arfuar kalapan long daga jingthang mombati haga shnong pongkung ka shnong ka baha bapo ka East Khasi Hills District kum gadak ka jing ngolem yaki sanmut ki mensiem ki balasha asiat yap hagi pulit Assam haga shnong mukro West Giant Hills District haga step jong ka arfuar tarik unai weng arajar arfuar. Hagani kasngi kaseng kalapan remru ya ke Sorkar Assam badia katanat pulit jong jela Assam ki bala dekat jubor ya ke mensim brio la kumbasiat patar ya ki meran. Kaseng kalapharu ya ke jing ngolem sya ki bahi yang azam jong ki sangut ki lanot ki bala syasiat ya hagi pulit Assam bat kumjuru ya ki arngut ki bala mensaujur ki badang don mentah pedang ke jing syak sumar hanegrims bakin yok no kloy ka met ko bakoi bakhia. Nina bangu dak jingli ke ke ne ka bala penuang ya ka jat penriu ka jongi baki khon sam lagi jongi ken tu le no no ya la ka jong ke jing em na ka we ka por sha ka we ka por na kam ta ka ri bat ka jat penriu ka jumba ka bak ngala ban ong ha ka ne ka por yo le se dai na ka dau ka jing klot dong ki nong yalam ka ri ka jongi yo le se ki dai ka jing klot kan kita ki nong sanchar khadar ya ka jalami khalaya ka jongi tehen rai ngam cham wa ban ki dau ti yano ngaslo ban ong tan ka ne ka wai ba kum ki nong sanchar ki nong khadaro ba ki de ban shem ka jing ket le nang ban ai ka jing shngai nakam ta ki pai ben riu ki ba shong hapo ka jalami khalaya naman ni zoltho ba ka bor ka ba kham kraw la ne ka ta ka supreme power ka shong ka government Dikepat ya ka Sorkar Meghalaya makan simkhia kloy wut ban penbek ya ka jing penbek put bat ka Sorkar Assam kenang bakinum jiasu ki bakum kine ki jing jia ki basusi lada kine ki jing sya thombor ya ka jat periu jungi nakapor sya kapor kinang jia ngawer ya ki samla jong ka jat periu bagin pula ya ka history jong ka jat periu ngidan na ka jong ka history bala sya iben yangi nadu kisngi basdang kajai periu jongi kade bandan ka kerdan ke bahak klik ladang ide kinong India ru hari semla puram ya kata bahkan sapoi kapor bala kumne si kumne ngidan na ka jong ka history bat kata kapor ba ngimtip ke banjia tetang gini ki kintien mat sabrang klur kari Islam ki kun ka breu nyutrap kublai sibun kublai sijarmu ni ka ngai ne kapor ngapha khabar snolam ha ki bai ngasam jong gitu ki bai kandu ya katu ka jingjia hoi laseng ida perkhat mangi wi puai kasuan jia kensan bat kunto ngangai katna ka jing ta ya ka jing kasam ka jongi bat katna tam ya katu kalong ying ka ba kandu ya katu ka jing jia kapasusi ak to puara ka apu artrik tengi ngipa ka kopos ngulam nakaling jongi kum ki parari ngena ya dorika bat kitu gilong yen ki bai kedu ya katu ka jingjia ka apu artrik bat ka kubur ka basai hangne kalong ban peram curpat ya ka Sorkar Assam lingga police department kabala thondor if impact ban sim ya ki mensim ki bakordor ki badai na kadong kathan bat ki badai hinapo ya kani kari India nakalim jungi kun kasengi peramjur ya ka jingle jo ka Sorkar Assam limba ka police department kabam tipsu ya kata ka long priu man priu direct susim ya ka jing im limba kuli ngangit katno kimdan su ya kata ka mensim tibru tiplay lane kata akor bakunno bat perkat ha ka jing im kum ki priu tengi kun kasengi smutu bagi peramjur ia kena kebentah kepada polis jong ke Assam gila ia kena kebentah badhoi kajingle yang kiru kadang pensat susu yang ikum kisamla bakuno banginangla banjada yala jong kari hoi lesa demangi bat mangi kum kisamla nginang yami syakmat na kapor bakuno bangino banjada nam takari pakajat berriu ngangit la kram mangi kisamla lese
Wat keri kejat beriu jongiru kam saja ke hurpor. Dengan next kam bagi ke baro. Kapan ni kisamla ni syakmat. Mapikun kipai ba kejong kedong ketan. Pidai bat ai mensium ni. Kemau ke on dekau sa presiden bang ba jongi. Ya ka kentin uang wat nanyap tan yang isa kenro. Lada dei ka sokar Mikhalia. Lada dei pai ba rong ngala benong ne kepor kumbak keren beneu somla sakma. Ni sutu dei ki pai ba jongi. Ki pom sutu ya kena kepenta. Wat nanyap tan yang isa kenro. Lada nginya ma suban ki sare setai. Ni hab yale da kabor. Ni hab yale da kana kana kalentiro. Hoi lada ni keren hagi pai ba hagi sunong ki thau ki jongi. Ni i nakawai ka sunong sakawai ka sunong Kidon bet kata ka jingas ngau kum ne berkumtai. Nek muka keren somla mene nginang dei kinong India. Lada kalong kunno kunno ni dei pan yasutu. Om bangin poi hadu topot bangin sium ni kijing em kipar brio le kipar da personam.